MLA ka Congress na William uba Ronnie do ula ino ya kam leader of opposition hadian ba ula sa Marwei na jing phat no lai ngut ki weipat ki paralok MLA jong u. Ya ka shithi ino kam ula IT ha speaker mentak arpnyo tarik naila rajar pesau. La pentip u commissioner and secretary ka assembly uba Andrew Simon. Laban kedo ba u speaker ula ithu ya uba Ronnie kum leader of opposition mensyam snam na ka Congress ka badan sangut ki MLA. Henry MLA ka Congress usaling sama ula ino ya ka jinglong MLA hadian ba ula job kumu MP natura. Dangshan salai ngut ki MLA ka Congress kentup uba Charles Marnga na Mohati ba Gabriel Walang na Nongstan baru Dr. Celestine Lingdo na Umsning kila pet jendat na kaseng ban leja so asya ka NPP bat kani kala penlong ya ka Congress ban sa satang uba Ronnie Marwei haka yeng dorbar ka badan hendrup hongut ki MLA.